cầm đây bên ông bà cả basung Henry ngim đây pakai manshui banshu ông o bala sedang menek kita la don resolution assembly ngin ie no Henry collectively kumki responsible leader ki nongilam badan jingkit kli ngin ya shimti lang kan ini kakak so tenapa ya kaktin kasih bandawa ban pendung hak chidul kam ni balik tang mengi response ki amal ye ki lale ka jong benta ki sang halang lale ka jong benta ka kasih author society ladang makla dai ka lale la ka jong benta te mamiru inne ladangi wan lang haju ban penpau ya kawi kasur ka baklan syakari India bengidon kam ban penrungane na time artatien bah kita ki badai ban ai kin hapan ai hari kong basutu mentabat ba penya ka jing kamau jing thot kali ba khtian garu kam pa sha include hakalis wala ka khasi kala sha include te ka jing dawa ba kalong ban perung lang te kalong mau jing thot no trai pise pen address mo em ka jing address long kumta ki ngin sim khia ban bud dia ni ka kam le se hang no dan ita i jingwit hang ni hang pai te ngin la kin ban ya kran la ni pen bai